Kulish pun vibro assistant part de update ya ka result ka badai jong khat Patrick nekhlwe arjar sao ka result jong ka UBSI hapo fast MLP battalion Mauyong mau ki mare ha khat Patrick te ki candidate baro ki ba mare ka khat Patrick hapo Mauyong ki don kumba 6000 sispa sau phlai tikat kum kane ka result ki don hadu sau shift te hak first shift don aspa lai pho second don aspa prapsan third don lai spa new fourth don lai spa arhoi te baro kilong 6000 sispa sau phlai ki ba pas ki don sau spa knek ndreu ki ba fail ki don ndru spa sau punyo ki bon ma ki ba fail te nakine bede baro ki ba pas chis sau spa knek ndreu ki ba yo excellent ki don kumba san runyo pra khandai ngut but I ba state tam na baro I mare kumba khat new minute te sa page hi khamjrong hi result te sa page ki buski sa post ne sa forward ro shong phi te sa page ki result ngan pending ada wan shna bha laga jong na do ba pass ba excellent ter ter chapo ba ki ba fil ro labo te sa check hi ya ka result ang ni